ka buram ka jingo nga ai show blay utrai unong penem jongi bat nga don ya ka khubor na utrai ka nagasngi ka khubor ya ka bangi snow na gasngi se gasngi le se ka khubor ngi snow na ka por renga snow bahaga nagasngi utrai udan ban ai ka khubor da ka weipat ka jingmut hongi puli ka ju andrai kat bang nang puli nang yo jingmut ngi nang yo jingmut ya ka ktien ka jong blay bat deng ta ngi ngok men bahabangi puli na ka ktien ka jong blay kam ju ngia kam ju blat no ladangi puli ka no ka kot khubor ladangi puli ka no ka novel sisien bala puli am ngem kwa shu ban puli arsien ladangi puli ka no ka novel lani ka no ka kot bala tho do breu tang sisien puli langia no na man ngi tip ya kata ka meaning ngila sngok tho bala daga de ka kot khubor ngila bret no ka la de novel ngi ai no shiki parlok ne shiki ki weipat ki bakwa ban puli hendra ka de tang ktien ka jong blay ka ba real spa ado kata babau la kran shisha dau blay ki don ki meaning ya ka bangi yo ban pendon kam ya kata ha ka jing don kam ga jongi ka baman lagas ngi ha ki situation ha ki issues ki baper ka ktien ga jong blay ka translate ka ktien ga jong blay ka pen kalai kata sya kata ka jubab ba ka ktien jong blay ka don jingmut be yangi dan ngi puli ka joish ka juru hendrai pleng ka don be ka jingmut na ka banta jongi ka don ya ka khubor mga snow ka ni ka sniru ka ktien jublay ka don ka khubor na ka banta jongpi ka don ka khubor na ka banta jongpi kay kita ka khubor hoy ngila puli na ka por na ka ktien ka jongblay re ka ni ka sningin puli biang ya ka ni ka ktien ka jongblay ngan puli ka ni ka por na Loukas kalnong ban rio ka khot sau pun rio ka ktien ka jongblay ka ongkom ni henry balay ba phi khot ya nga atrai bat phimle pen ban ya ki e ru ki banga ong Jisu ong balay fi shukot ya nga atrai tang ba phimle pat ya kata ka banga nga ong pi tang ba la shukot ba pi le jingeseng ni pi de ki nong le jeseng ba pi le jingeseng la khot ya pi ki nong le jingeseng kamut tang ba la shu le jingeseng na le yeng mani pi la long ki kristan henry kita ki kristan ki de kita ken ki bako ngo ya ka ktien ka jong ukris ujisu ang balay vi shu khot inga atrai ndai phim penlong trai te nga la pi on trai ka mut pi de ki shakri bat haba pi de ki shakri ki haban snap ya ka ktien ka jong kenrat sibu mentah yang jong pi don shakri te ki be rap yang jong pi la bo khnang ita shakri ba in ya rap ya pi ha kata ka jing don kam ka jong pi sibu mentah ita pi la dang bun kamong ni ngala bun kam ngala kerki sibu dari tai ibai rap hing jong piong tai suwas pen site no ni ka tiar ka jonga ba tai kata ka por idang pet tv idang concentrate ya ka serial ni ka film piong tai ana ngani ka tai am ka la long loss ha kata ka jing pet jong ka ni ka la ja lenti na kam yo snow ya ka jing khot ka jong pi pin le kam no pim bitar nani kani ka thai haba pi bidan kam eban kren kadang ya kren samla kadang ya remun mai tai samla kadang ya snobang mai tai samla piong thai kani kadang rakhi remun pimbitar namar la khot ya ka labu ya ka kata ka yeng ya ka bagan snap ya ka ktien jubi henrei mentah pi bidan kam kani la ka jong ka perthai badeng tau jisu ong ni kentien balai vi khot inga atrai henrei smuk ko banga de utrai ba pi de ki shakri te balay fi khot inga atrai henry film le film pen snow ya kata ka ktien ya ka banga khot ya pi leni ta ka ktien banga pha ya pi wong henry balay fi khot inga atrai ba film le pen ban ya ki ru ki banga ong u ru bawan hanga baru bu yo snow ya ki ktien jonga baru bale ru ya ki ngan pen ya pi ya no usriem jisu ai ya kata ka jing kai hang ne wong baru buan hanga baru biyo snow kiktin jonga baru balik ya kiru ngan pen ifi no srem ulong kom ubre ubalatei ya ka yeng baru bati bat ubangam jeliu bat ubalaseng Nongkhryiem halor umau siang ulong kom ubre ubatei biyo snow ya kiktin kani kiktin katei pi pediang ya kiktin ujisu biyo snow pi pediang kita kektian kata kektian katai pi katai ya kan ke jingem ke bakan jaman sim ke jong fi katai ya ke jinget ke jong fi katai kan ya kata ke jingmut ke jong fi katai
Yau tahu beriu bersyapak jong fi. Yau tahu beriu bagan jamasim. Kamu buyok sengau utai. Berom tang ba utai, henry ubat ti ru bat uba ngam jeliu. Umdai tang basu sengap bat bayok eta ka jingtai henry ubat ti bu ngam jeliu. Pi ban snai ka yeng don kam ban ti, ban ngam kham jeliu. Ratai li ki building ki ba kham he. Ka thliu ka de ban kham jeliu. Ba ka de ban kham he ru mar ki paya ki hablong ki ba kham he. Tading ta ba pi sengau ka tin ka jong blai kamut pi tai. Bat haba pitay, mday ta musyutay, henry bahaban ti, bat ngam jeliu. Tadi yang ta haba pi sengap ketin jong blay, mday ta musyu sengap mday ban syu kain sting. Pi haban ti ya ketin ke jong blay. Fi ti kamut you ne. Ketika dia jingsisha, la fi pulih ketin ke jong blay am, si dekat am. Kani ka dekat am, kadon shibon pat ke jingya day de ke wei pui ke dekat. Tadi yang ta ba ujisu ong lada pi bot yang a, tu dah kain syua. Namar ba balai? Ba pi day bantai. Yo ba fi sedang ban bot yang henry pimla ban pendep ya kata kan long jing le ranya fi. Tadeng tau jisu ong ini kentien. Na ba uno na pi ubamut bantai ya kakut. Ubam da shong khop shua ban ken ya ka balut. Lau don biang ni em ya ka ban pendep. Yo haba ula seng ya ka Nongkhryiem. Ban bo umla ban pendep baro ki bayu ikin sedang ban yer ke ben ya u. Ki de ong uni ubriu ula sedang bantai ti umla do ban pendep. Okay? Ketin jublai ka ong ba lada pi syubut la ka bot yu trai klem da ti jeliu klem da la bantai pinum la bantai klem da ti jeliu pinum la bantai kata ka di ka pon hang ni pinum la bantai lem da fi ti jeliu tade hang ta la fi kwa ban scam how try la fi kwa ban yeng how try mdai tam bo syutai hendai fi haban ti jeliu la da fi kwa bantai ti jeliu ngam jeliu ha ka ktin ke jong blai dan ki beri ki ba ongru ni wat num pulih Bible tan. Namar la fi pulih Bible tan fi zabiet. Biet kum no fi pulih Bible. Di tang kita ki biet ki ba ong kum ta. Kalong ba kren khor kan diat. Mdai ma fi ba pulih fi biet ki de kita ki breu ki ba ong. Bala fi pulih fi biet ki de kita kin ki biet. Namar fi pulih ketin jublai fi ngam jeliu. Kamu fi pen scam ya kan Nongkhryiem ke jong fi. Ba ka babel ka ong ne. Wei baro bawan hanga baru bu yosno ki tin jonga. Baru balik ru yaki, dan peni heno Nongkhryiem ulang kong breu belatay ka yeng ubelati bola ngam jeliu, baru bala seng Nongkhryiem halor umau siang. Tadi kita kat menang ti, kat menang kenduk umau siang kata ka yeng kan scam. Tadi kita ai befin kenduk hau tau umau siang, mau tau umau siang hiu di Jesus Christ. Ti ya ka ketin ke jong blai hadop fin kenduk yau trai. Ti ya ka jingem ke jong fi. Ti ya ka jinget ke jong fi. Ti ya ka ne ka ketin ke jong blai hadop fin kenduk umau siang. Hadap fin kendo isha yo Jisu. Balal filai kendo yo Jisu. Ka babel ka ongom ne. La fi kendo yo Jisu ong. Tiha bakla ja ka jing slai ka kala syok ka tlap ya kata ka yeng henry kam la syok ban ben ki ya ka na ba apa di syong Nongkhryiem ya ka halor utau mau siang. Habuan ki jing slai, habuan ki habuan slap, habuan kita gler ki ba syok kata ka yeng. Kanom la da lele ru ban jot kata ka yeng. Balai kata ka yeng ka klem ki ka daw ka long bala ti jeliu bat bala pengam hadu umau siang. Badai yang ta filai kendo umau siang ulong ka Nongkhryiem ke jing im jang fi. Tadai yang ta la ki breu ki wan ban kren ya fi ban keli jing keli ya fi. Mdai syuk pi ong ba ong i pastor. Rai fi ong namar ka ketien ka ong. Tadai yang ta kwa mlong fi ka ni ka sengi. Lada pila pediang ya utrai ke jing im jang fi pediang ni ka ketien ke jong utrai am. Ki ler kin wan, kita ki jing syok kin wan, kita ki jing pen ki kin wan, ki jing slai kin wan tau slap un wan. Ba ki gini. Kini kidai ki jing ya ka fin kendo na ki breu. Kamu ki breu kin keren benya fi. Teng kin syok ko ba syok slap hap bet sung bala jilut de kita ki jing keren de kita ki jing sya keren ki ketien ki balam ler ki ketien ki ba harukom pin sya keren pin sya ong ba pila syai kai bakla pila ba sya ong ba pi pila rung suit teli pi kin ong ye pi ba pi pila glimniam ki bukum kita ki di slap ki ban hap ki jing slai ni ki jing slai ki jing le kin wan ka jing im ke jong pi namar kata kam dei ka buan no blai ka wan na ki breu bat kita kil eru kin be fi ka shnong ka tau kin yathuk khana tang ispang pi ka yeng ka sam kin yathuk khana ispang pi kal jong pi kan be ka leng ka shnong mar balai ba phila pediang sisa ya ka ne ka ktin ka jong blai kin bishar ki breu fi ba pi phila te ho Jesus Christ ada ki breu ki bishar kam lele kata ka yeng jo pi kam ki mar bla te halor kan Nongkhryiem ka jong blai Rayang ni ka ong, rayu tau bi asngo bar ubam le, ulong kum ubriu ubalatay ya ka yeng halor ka kendo. Kham Nongkhryiem ya ka ba ka kala syok kertlep. Bar kum ni ru
kala kelon tiga jing jot jong kata ke yeng kala long ke bakrau ani ubri bu asngau ya ktien re bom le ke ktien ke jong trai ngai teng wong ba la biang kum ta upun chong Nongkhryiem upun chong Nongkhryiem ya la di mde ho mau siang ni upun chong Nongkhryiem ya di ha khandau thach Bantei jeliu thach man ngam jeliu upun chong Nongkhryiem tang na lor tau brio upun chong nem na lor ke de ubrio bos ngap teng ktien brio usngap teng ktien joki nyam ge rukom ba hikai de brio uklem ngam ha ktien jong ublai ba Nongkhryiem ge jong dan na ktien la via kren ba du kren mi tang na ktien ke bu asngo ba kren manore kram da don Nongkhryiem na ktien Ota ubreu bo shu asno, baru bamle e ktien ke jong trai ong udai ubreu babiet. Badeng ta uta ubreu babiet namar upun chong Nongkhryiem haga khandau kamut haga jingkai jong kene ka do haga jingkai perthai ke de khandau ubreu de ka khandau. La upun chong Nongkhryiem il dehi hau breu barak khandau. La akut namar bakata ka jing shlai kan wan nambata ki de erkin be ba namta ki slap kin wan am mdei shu na ubreu. Kata kan wan na ublai. Baru ublai Yau tau ubreu sater mdei menta rehaga sni joga jingbishar ubreu bam dan Nongkhryiem ubreu bam tei haga ktien ubam pat kendo mau siang ubam pat kendo utrai ubam pat skam ya taka jingai na ktien ushu tei tang haga jingong ki breu ushu tei tang haga jingong ke jong uhi haga jing mudur ke jong perkhat ke jong mdei ubreu uban ther ya mdei ubreu uban bishar yo handai utau ubreu unlong bishar ublai Tadeng tak ktien jublai kong bagata ka yeng kan jot ba ka jing jot kan long ka bakrau mdei shu tang ba jot hane perthai handai ka jing jot ka bakrau ka jing jot hadu jok ding kai ha ka jing penrem utrai uang am penrem ne mar fiklam ngai ta ka fi sa ka jing penrem ba fi don lupa ha ka ding ha ka jing penrem jong ka pop tadeng ta kwa mnai fi ne ka ski menta pi pedang utrai ki breu kin criticize fi pi pedang ni ka ktien ki breu kin wit ya pi mlei ki breu ki wet api mlelei ki breu ki kranifi mlelei ki breu ki laban kranifi kitien lai pujai mlelei namar ba kanum ki kata kan Nongkhryiem ke jong fi kan mlelei ke yeng jupi kan yang bai mereka ba ma galong la pila shutei la di tangha khandau ha ka jingkai jong ne ka perthai ka khandau ha ka jingkai jong breu bolong khandau fi klam sngap ke kitien jong ublai unsa bishar pi bala ba ublai bishar kan long bi tek kum tau slap bahap ka bajur ka jing shlai kan wan kepada dap shisha baka jing shot kan long shisha ka jing shot da kata gal air ke babek kertlap kan dai ke jing bishar ke jong blai haga sngi jing bishar pin aju bab komno bat utrai ong ke ni tien namar ba fiklam snap ka jing im jofi kan jot ka jing im ke jong fi kan long ke barem tadai ta wat ai bo blain bishar fi ai ba ki brigin bishar fi kam le ke jing im ke jong fi ngai au jisu Tei ya ke jing im haga ne ktien ngam jeliu ke ne ktien patu penchong Nongkhryiem di haga ne ktien bolong Jesus Christ mo siang ina duai ke ne ski manta problem ai bore pi ba fin pule ke ne ktien fin ngam haga ne ktien fin ngam jeliu ru fin yasham yu Jesus Christ mlele fin sha be ke jing le per thai kala ban kren fi le fu ja mlele wa just ngap per thai ta bo ble ya ro fi la biang ya ro try ai bo ble ya ro compare ke per thai ka tro fi la ya ro ble la biang ina duai Trai ni ka pon nga duai ka khuni ki khon jong me bakin long ki breu ki ba ngam jeliu ka ktien bakin nam sngo shep tieng ru ke e ba ka perthai ka nong ba e ki breu ka nong trai man ai ki ne ka bor ko kan trai hallelujah bakin kan taj ka ktien ka perthai bakin kan taj ka ktien ki breu ya ki ji kai nyam ji kai ru kom bakin pediang ya ka ne ka ktien ka jong me ablai o shisha go trai aba ki pediang ka ktien ha ki breu ki laban kran lai pu jat ya phi mereka ta ka nom kta ya phi pinam jat de le ru mereka ba ma ka long da pi tei la di halor ki breu halor ki jingi kai breu pin sa jot namar ublai unsa bishar fi adwai gani ka sngi ko trai pelong ki ni ki breu ki khon ki jame ki breu ki bastat ki ba sngo ka tien ki ba tei halor ka tien halor mau siang weng ki jing biet ki jong ki ko trai namar la kren ni ki ka tien dau bastat balar fi pediang ki ka tien ka bala kren dau bastat la nyau fi ki kom ki bastat namar fi pediang ni ta ka tien na bastat balar fi pediang ki ka tien na breu ba biet nyau fi kom ubabiet ong ktien ke jong blai ngadwa yang kerkhuni ki khon ke jong ma blai ne ka ski bakin skap ye ktien ke jong namar me kham start ban yu Solomon ong ktien ke jong ma blai ngadwa yang kerkhu blai ini ki khon ke jong ken skap ye ken us em uba start us em uba dan bor us em uba dan ya kata ka jing sin char na bom chukut try ngadwa yang kerkhuni ki khon jong ma ha kerteng Jesus no pun em ha aingo amen
Utrau nang kerkui fi, utrau nang aibor fi, baga ngai kene ketien kala kerkui fi, hagane ka sengi. Sengap ya ka ketien ka jongo bastat, an nyoi fi ka bastat. Kuble shibun, in sikendo pat. Amen.